Kalong gajing le ranya ke sarkar jela ka bapen inam se ka perthai halor ka jingrus pa jongka bat ban la ban pen longai kita masa ki ba harukom bat ban pen pa se ka perthai kumba ka jela ka biang lut nadong sadong namar ke ai ka bajiam man la ka sngi kalong da khongpong lut hakani ka khubor kat kum ka ai ka bala yot lum lingba ki dur lala ban yo i ba ni ka sngi ka khat ar tarik unno pra araja arpulai ki pulet traffic jong ka lum ding jeri police station ka badon East Khasi Hills district kata ka surok ba Shillong sa Guwahati baki pulet penyat kali kimban se ban treiru kum kinong trei surak ban pen bahaya ki surak da ka basiang khandau haki thliu ki baki yo i bakala ban wan ra jingma ya ki nong let nong wan kani kamdai kasien ka baningkong henry khamman chwa lala ru ban yo i bawat ki ba kamai taksi ru ki lahap ban yami surak pat ru ban thiet ya ki jingdon kam ban siang hi daladi ya ki surak haki jaka ka baki kamai bat ka baki syam bakala kta sikat dai ya ki tangna ka daw baka sarkar kampatiaw ban pet ya ka jing e ki pat ba